lum da kine ki high level. La khot ïa kita ki nongwei ban ïa wan sha u high level ban ai da ka pisa bad ba un pyntian ruh da ka pisa. Hangne dei kaba shyrkhei ba ki ap ka jingma ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ba lada ngi ïai ngop, ong ruh kren mynne, ong kato ka jingrwai ka long ka jingma kaba shyrkhei haduh katta katta ïa ki khun ïa ki kti. Nga jaw mat mynne ka por ba rwai kito ki khynnah, ki long kmie ki long kpa ki ong, hashwa ba phin thep ïa ka vote jong phi, da pyrkhat ïa ka lawei ka lashisngi ki khun ki kti jong phi. Hangne ha Tynrad bad ha kiwei kiwei ki jaka la don shibun bah ki kam kiba la leh. Mynne u nongkren u la kren shaphang ka smoh dawai. La kren shaphang ka smoh dawai. Nga sngew, ngam sngew dang ong shuh kumno kumno ruh. Kane ka jingïakren smoh dawai ka long kum ïaknieh shyieng doh u ksew hangtai ha ïew smit. Ka trai ruh ym tip, ka khlieh ruh ym tip, minister ruh ym dei, MLA ruh ym dei, chowkidar ruh ym dei, ïa plie smoh dawai. Kaei kane ngam tip shuh. Nga ïoh ïa kane ka lad. Ka sorkar India naduh ka snem 2005 ter ter ka la dep rai ban pynduh noh ïa kane ka subsidy na ka bynta ka smoh. Nga mut ban ong u MLA jong ka Diengling ha kato ka por u ong, dei ma phi ba hikai ai smoh. Balei pat dei ma phi ban pynduh ai subsidy smoh? Batai ngo. Kawei ka snem ruh kam long, kawei ka snem ruh kam long. Ki ïa sam lyngkhot lyngkhai noh lut ïa ka lum ba ki la ai na ka bynta ban shna ïa ka ïew hangtei ha Ladsmit. Sngap. Sngap sha mynta. Balei ka la long kumta? Namar ba ngi shah pynngop ha u jingpynbeit jong uta u jingai bad uta u jingïoh. Ngi ïoh kumba nga ong mynne uwei sweet meat, ngi duh pat ïa ka pyrthei bah jong ka im, ka shong, ka sah, ka kamai, ka kajih jong ngi. Ynda ba rem, hana phi la ïa pynrem ïa nga, nga wad da ki lad ki lynti kumno ban pynkhlaiñ ïa ka kamai kajih jong ki nongrep ki nongriang. Ngam poi hangno hangno ruh. Namar une u so-called political leader, MLA, ki MDC, kim lah shah ba u Bah Mar u lah ban ïarap ïa ki briew hapoh Tynrad bad ha Tynrad area. Hynrei nga la plan bad nga la shna da kawei ka society kaba ngi khot ka Phrablang Cooperative Society, da kaba ngi kwah ban leit sha ka sorkar India lyngba jong ka sorkar jylla. Hynrei ki jingkhlaiñ ki mih kawei hadien kawei pat. Mynta ka jingjied ïa u nongmihkhmat lyngba ka jingpynleit jingmut, ka jingpynshong nongrim, ka dei kawei na ki wait bah ban pynkhlaiñ bad ka lynti ka gate bah na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa ka imlang sahlang, ka rep ka riang bad ha ki bynta baroh. Shim lem ko Kynrad, Jungla ba ïeit ba thoiñ. Nga don shibun bah ki kam kiba kham leh, kiba kham jrong ban ïa kata ka em kam MLA. Hynrei ka dur ka dar, ka jingeh ka jingjynjar jong phi ha kane ka area, ha kane ka constituency bad ha ka jylla baroh kawei, kam ai lad ïa nga ban leit bad ban ïeh noh ïa phi. Kumta nga sngew ban ong, Ai ba kane ka jingthrang jong nga, ka jingangnud jong nga kan ïoh ban treikam halor jong phi da kaba phi ai ha nga bad da kaba nga ngan ai ïa phi. Kaba lai. Ka dei kaba lai. La ka dei kaba lai, ngi dei ban leit ka bad kawei pa kawei ka thliew ïing ban ong ba kato ka jingong jong phi ka dei kaba lai. Ba la ka dei kaba lai, baroh ngin ïa jied ïa une u khmat da ka jingkitkhlieh. To la kren mynne. U nongkren, nga kren daiñ daiñ kam don shuh ka por. U la kren, uto ba kren mynne u dei uba pass ïa ki economics. Ba mynta kane ka jingïaleh mynta nga kwah ba phin long ki briew kiba shai, kiba sngewthuh. Kane ka policy treikam jong kane ka sorkar kaba mynta ka long ban jied ïa u khaw khlieh khoh, ban jied ïa u sohlah khlieh khoh. Bad ïa ki kam baroh ai tang ha kine ki khlieh khoh. Bad ïa kita ki khlieh khoh ha ka ktien nongwei ki ong high level. Bad ïa ki bym dei ki khlieh khoh ki ong low level, ong uto u nongkren mynne. Ki dei ki riewpaidbah kiba duk, kiba rit, kiba dei. Bad ïa kine ki high level phi ïohi ha surok, to ïa lut 30, 40 ton ki kali. Ym don nongong, ym don nongkren shi kyntien ruh. Lada lut ka kali u low level, tang 20 ton ruh ym long. Balei? Da kane ka jinglut 30, 40, nalor ka kamai jong u trai kali, nalor ka kamai jong u nongpynkit kali, u high level u dang ïoh extra 20, 30, 40, 50. Hei lei dei u ïoh da shi kali 70, 80 hajar. Te ïa uta u high level u la nang kiew i rat shyrkhei bah. Katba ki low level pat ki the ki hap shapoh. Kane ka dei ka policy, kane ka dei ka rukom treikam jong kane ka sorkar kaba mynta. Bad ïa kane ka pisa, wat tang ka surok ban pynkit mar na shnong kam don. Ka surok khyndew kaba don, kaba tang ban ïaid lum long. Ngi pynbha ïa kane ka surok naduh Thangsling haduh Mawpyrshong haduh Madan Langding. Dei ne ym dei? Ha baroh kine ki shnong kiba hap ha ka Thynroit area ngim hun. Ong uto u nongkren mynne, uba pass ïa ka economic, uba pass shaphang ka jinglong ka kamai ka kajih mynne. Kaba mut kam biang tang ba poi surok kaba shu ïaid beit tang kawei. Ngi shna surok sha Mawlali, sha shnong Mawlali, ngi shna surok ha Thadan, ngi shna surok ha Thynroit, ngi shna surok ha Mawber, ngi shna surok ha Umsaw, ngi shna surok ha Mawpyrshong, ngi shna surok sha Mawrang, ngi shna surok sha Madan Langding. Dei? Ïoh nga kren bakla ma, dei ne ym dei? Dei. Nangta ngim hun. Nangta ngim hun. Ngim pat ïa poi shano shano ruh. Ka wan biang ka jingpyrkhat. Namar ka policy, ka program jong ngi ka long ban rah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi la sdang ban shna ïa ka surok na Mawlali sha Ñiangweiñ. Nga da jer kyrteng. Na Mawlali sha Ñiangweiñ kaba dei ka surok bah jong ki nongrep. Na Thadan sha Ltung ka dei ka jaka rep jong ki paidbah. Na Thynroit sha Mawphan. Na Thynroit Sha Ryngkon. Na Tynroi sha Shyllai u Son. Sordar, ngan ym appeal ïa phi tang kum u chairman. Nga appeal ïa phi kum u sordar jong ka shnong Tynroi. Phi ong, ki ïa ong, ym dei ma phi, ba Bah Heh Mar ym leh ei ei. Phi kwah ïa nga ban leh ei ei? Kaei kaba phi kwah ïa nga ban leh ei ei? Nalor ba la leh lut ïa kito ki kam baroh kiba dei ki jong phi, ne nga leh na ka bynta Bah Heh Mar. Ym dei na ka bynta jong phi kine. Dei na ka bynta jong kiba bun, jong ki balang. Hadien kata pat ong u bym leh ei ei. Pat ïoh thied shi packet u sweet meat ïoh ïa dep. Ban ai lut da sweet meat uwei pa uwei. Nga mut ban ong ïa u sweet meat uba u ai u Bah Heh, phin ong tang u Bah Heh, ym don shuh. Long. Long tang u sweet meat. Long tang da ka nep. Long tang da u pipe. Long tang da ka tin. Kine kiei kiei baroh kiba lah ban pynlong dano dano ruh, ym dei tang u Bah Mar, tang u Bah Pai, tang u Rebing, tang u Mrap, tang u Mreng. Nga la trei ïa kane ka kam ban ïa kit ïa ka kam paidbah khlem tulop 25 snem, bad ka tulop 25 snem. Kaba mut nga jop kum u nongmihkhmat 25 snem, bad nga trei ym kum u nongmihkhmat ba siew tulop 25 snem. Kine ki jingïaleh jong nga ki ïadron. Nga jop phra sien plus iwei. Saw sien ka MLA, saw sien ka MDC jong ka Dingling constituency, bad san sien kane ka MDC jong ka Mawkynrew constituency. Baroh ka long khyndai sien. Ha kaba sdang nga rem saw sien. Bad hadien ba nga la jop pat phra sien, nga rem pat sa san sien. Ka jingrem ruh khyndai, ka jingjop ruh khyndai. Mar ïadron. Ki dak ki shin i kumba namar ka rem ka dei ka jingduh, ka jop ka dei ka jingïoh. Te ki dak ki shin i kumba baroh ngi la kwah ban pyntam da ka jingjop. Ban pyntam da ka jingjop. Ba lada ka dei da kata ka jingkheiñ, ngin hap ban pynthikna ba ka 27 tarik jong une u bnai uba mynta ngin ïa thep lut baroh baroh ïa ka vote jong ngi ha ka dur jong u sing. Ki da kwah, ym dei ba shu ong, ki nongïalam jong ki seng saiñ pyrthei ha ri India baroh kawei ki kwah ïa u Bah Mukhim, ïa ka Mawkynrew ba kan don bad ki. Nda haba kim ïoh, nda haba kim ïoh, nga khlem shongkha ïano ïano. Nga khlem klim ïano ïano. Nga dang dei u rangbah. Nga khlem tymmen na ei na ei. Tang ba long ba ngan pyni mynta ha phi. Nda haba kim ïoh ïa nga, namar ha ka por ba ki khot, ki ong uba biang lut na dong sha dong. Nda haba ki ïoh ki ong ba um long shuh. Kane ka dei ka jinglong briew ha ka pyrthei. Ngi dei ban ïa tip ba kane ka media ka la pynïachan ïa ngi bad ki nongshong shnong. Ïa kren sop sop Bah Prestone bad nga ha ka mobile. Nga nga dang trei kam, ngam pat ïoh jubab. Namar nga dang thoh file. Ba leh kata ka file um long, u kren ha ka por ba ka thoh. Bad ka thoh, bad ka sngap. Bad ka thoh, bad ka sngap. Ka bam por haduh 10 minit. Te ha ka pyrthei media, ym lah shuh ban len. Namar lada shu kren ba heh, u long, une na jang na mon na chai. U shu kren men kren. U shu thaw. Tynrai ka media ka pynshisha. U Bah Prestone, ïa kaei kaba u kwah, namar u Bah Prestone ruh, u dei u nongmihkhmat uba kynmaw kynmaw ka jingling ha kato ka por. Ka hikai ïa u kumno ban long u nongïalam uba bit uba biang. Ngi ki long kiei kiei kiba nga kwah ban ïakren bad phi. Kane ka sboh dawai. Lada jia ba phi jied biang ïa une uba ong ne ba u riewrim, ngin ym ïalehkai ha madan, ngin ïa dung hapoh. Ngin ïa dung hapoh. Ka long kaba nga thrang bad ka angnud ban nga tip kine kiba ïalehkai ki bym bna ka bneng ka khyndew na lum ha lum na lum ha lum. Mynta ngi ngam tip u nongtynroi tip don ne ym don. U nongmawlali wan ïa plie da u riew madan ne kata ka sboh. Tang ba don sboh ha kudam ruh ym tip. Ba heh mar pat ba dei u nongrep bym bna ei ei. Wai la wan plie u briew la shai dang step leit wad pisa ban leit sei sboh. Ynda poi ha kudam ong me ko phet kam don. Shakai ïoh. Shakai nga eh. Phin ïa pyrkhat hi phi ïa kane. Nga eh phin ïa pyrkhat hi ma phi ïa kane. Nangta ngan wan sha kaba donkam tam ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki nongshong shnong. Nga long u minister uba dei ban peit ïa kata ka cold storage. Ba ong uto u riew rangbah mynne. Sngap hangne. Nga ïakren bad u Syiem Khyrim bad ki myntri ki lyngdoh jong ka Hima Khyrim ha kato ka por. Bad ngi ïakren ruh ïa uta u rangbah kur Kharkongor uba don hangta hapoh Kseh. Namar la leng la pisa palat ïa kane ka jingbymbiit ka jingbymbiang jong ka ïew ka thaiñ, jong ka ïew ka hat ha kane ka thaiñ jong ngi. Ka Kharkongor Clan, u rangbah jong ka Kharkongor Clan u kular ban ai ïa ka jaka hangtai ha Lakhmit na ka bynta ban shna ïa ka market complex bad kumjuh ruh ïa ka cold storage. Nga sngewsih ban ong ïa uta u briew uba don ka jingsngewkhia, uba don ka jingkitkhlieh bad ka bym don jingeh ei ei shuh ba ngin ïoh ïa kane ka market complex ha Lakhmit. Hynrei une u jingpynbiej, une u jingpynthama, une u jingpah, u jingphon, u pynmatlah lut ïa kito ki kam baroh kiba la leh. Kito ki neh tang ba kim lah leh slem ha ka mariang ki jot lut. Ynda ba ki la jot ym don shuh ba peit kumno ban pynbha pat ïa ki. Bad kaba kham sngewkhia duh ka dei ka jingduh noh ïa kata ka proposal kaba ki ong ban shna ïa ka market complex hangtai ha Ladsmit. Kine ki rangbah kur kar kong. Ba sdang ban long u nongmihkhmat, ym don ïing dewbilat kawei ruh sha kane ka thaiñ. Lait. Ym don kawei ruh ka ïing dewbilat. Hadien ba la shna ïa ka surok shnong, hadien ba la shna ïa ka lynti shnong, hadien ba la shna ïa ka surok sha ki jaka rep kiba pher kiba pher. Tang kiew ki briew kiba hap hapoh jong ka Thurot area. Lait. Dei. Kat kaba ong, kat kaba dei. Bad halor jong kine ki jingleh, ha ka jingkyrkieh, ha ka jingpoi pyrkhat, ha ka jingshah pynthame, ha ka jingshah pynbieit, ki mih kine ki ktien hapoh Thurot area ban ong u mar slen. Ha kane ka thaiñ jong ngi ban ngam lah shuh ruh ban ñiew kaei ba u Bah Heh u la leh, u la ïatrei bad ki briew ha kane ka thaiñ. Mynne uto u candidate jong ka Mawryngkneng constituency, u Bah Sohtun, u ong ba ka policy, ki program treikam jong ka HSPDP bad ka rukom treikam jong Bah Heh Marmukhim, phi la ïohi baroh katto ka long ba hangne ha Thurot, ha Thadan, ha Mawlali, ha Mawber, ha Mawpyrshong, ha Umsaw bad kiwei pat ki shnong hapoh jong ka Dienglieng constituency katto ka por, ki long ki briew kiba duk, kiba kyrduh, kiba sahdien, kiba bieit haduh katta katta. Ka thma jong nga ka long kumno ban rat dyngkhong ïa kane ka jingeh jong ka jingbieit, kumno ban rat dyngkhong ïa kane ka jingeh jong ka jingduk, kumno ban rat dyngkhong ïa ka jingeh jong kane ka jingkyrduh. Nga shu mut ban kylli, phi ïohi ne em ïa kata? To ïa jubab. Phi ïohi ne em ïa kata? Sha Mawïang. Na Thurot sha Minai. Sha Lumpaitlong. Bad kumta ter ter. Ka shnong Thurot, ka Thadan, ka Mawlali, ka Mawber bad kiwei pat ki shnong hapoh jong kane ka area, wat tang ka lynti ban ïaid ruh ka bym long. Ha baroh kine ki shnong ngi shna ïa kata ka lynti dewbilat ka bym ju don mynno mynno ruh. Dei ne ym dei? Dei. Nangta sha kane ka thaiñ jong ngi don skul tang kata kaba ki ong ka Thurot DC LP School. Dei? Shane sha ngi ki ong ka don tang kata ka Mawber DC LP School. Dei? Nalor nangta ym don skul hangno hangno ruh ha kane ka thaiñ jong ngi. Ki don tang kita ki so-called skul khaw kham. Mar ba ngi shim sha hangne, mar phi shim ïa ka rai nangne na Thurot area ban ïatrei da ka bor ba ban ïoh ïa ka jingjop kaba burom, don burom. Ngi lah ban leh lut ïa kiei kiei baroh. Bad ngi la lah ban seng skul ha Mawlali, ha Thadan, ha Thurot, ha Mawber, ha Mawpyrshong, ha Madanlangning, bad kumta ter ter. Bad kine ki skul mynta ki jrang ki ïeng, ki primary school, ki upper primary school, ki secondary school. Na ka 15, 12, 13, 14, 15. Ka smoh shi paket. Katba ka dor subsidy pat ka dang heh eh ruh 350. 350 lada heh eh. La katno snem mynta, naduh 14 haduh 23. Ha? 9 snem. Ïa ïoh nong da duna eh 700 shi paket. Kheiñ ki kheiñ na phi ha ka shi bnai. Katno hajar ton ba u nongdap u bam dawai. 700 ha ka shi paket. Ha ka shi ton ka poi katno? Ani te ym lah kheiñ shuh, ma nga ma phi ym lah kheiñ shuh. Da kane ka black dawai, da kane ka black dewïong, kaba dei ka pisa paidbah. Dewïong ruh dei jong paidbah. Dawai ruh dei jong paidbah. Kine, ong uto u nongkren mynne, ki ïa pyndonkam da ki dalal ban lum pisa. Hynda haba kim ïoh jaka buh shuh ïa kane ka pisa, ki ong ba ngin ïa thied ïa ki briew kumba thied mrad. Bad kumba la kren mynne shakhmat, nga long uwei, kynmaw bha kane. Nga long uwei uba la shah tyrwa ba ngan leit sha kane ka jingtyrwa bad ba ngan leit sha kane ka jingkwah thied ïa nga ba ngan ïa don ryngkat bad ki. Ong u Sordar mynne u long chairman, sa kren bad shibit, nga mut ban kren mynne. Prestone, Bah James Sangma, Conrad Sangma, bad kiwei pat ki nongïalam NPP. Ma heh, to wan noh se bad ngi. Ba lada phi wan bad ngi, katno phi kwah ngin ai lut ïa phi? Sngap, ngin ai lut ïa phi. Da ka seminar kumno ban pynlong ban nang ban trei smoh. Ban da ba ngi la nang ban pyndonkam ïa kane ka smoh, uta u sorkar un khang noh ka ai smoh. U mut ban ïalam sei. U mut ïalam sha ba ïap. Hikai da hikai, da nang pat khlem ai. Shano ïa poi? Te kumta ka sorkar India kam nud satia ban ktah kti. Sngap, nga kren lyngkot namar ka jrong palat. Kam nud ban ktah kti. Bad ka jingai subsidy ïa ka smoh ka bteng ha ka por jong ngi. Kumno re kumno? 2014 ka wan biang. 2014 ka wan biang hapoh ka jingïalam jong ka seng Congress. U Doktor Mukul ha kano ka por? Ane ka jinglynñiar jong ki nongrep ka bym tip shuh. Bad nga la pyrshang ban leit ha ïing jong u shisien. Ban ong kumno phi ïa shu ïa ïeh kane ka smoh ba kan leh ka sorkar katba mon. Khlem ïa pei shano shano. Ha ka bym ïa pei shano shano, nga lam suba sniew. Ha ka jingïakren nga lam suba sniew, balei kumne ym ïa pei? Namar u Doktor Mukul u dei uba shalak katta katta. Hynrei ïakren ïa kane ka subject kam poi shano shano. Ka jingsuba sniew jong nga hadien ka urlong. Kata ka long subsidy ym don, black, ym lah ïoh pisa toi. Subsidy ym don, thied black, ym lah phi ïoh pisa toi. Mynta kano ka dor smoh? Ha? Ka dor ïew. Ka Duriaw 17. 13. 12.